Kani singi kadai ka Synod Sunday. Ya kaba Karibohoi Presbyterian Synod jongi kala penbej ba baro ki presbytery ki pastorate bat ki balang kin rake ya ka kum kasingi jong kacing kemen kacing aingu nadu usnem ar hajar ter hakaba kasinod kala penbej ya kani kasingi kajing tumu ba kajing angnut jong kasinod hakaba bu ya kani kasingi kalong ba ki para bangai kenyo ban yeshim bentalang ban aingu yaw blai ban ai syakakam ke chong u leng ba jong ki jing aingu hakani kasingi banang penroi ya ka kamban kershan ya ke jing yalam bad ha ke ju kopor ban ye don kti banang penroi ya ka jing tri kam jong ka sinat ha ka ban penyar ya uput usam ban penyar ya ke jing yalap ya gospel ban kentiu ya ka long brio ka man brio ka yok ka kot bat ka ba kamian jong ka imlang ka salang da ka baka persang ban kener ki kti ban bo e ki jing tri kam ha ki tenat tri kam ki ba pe nga ai ngu yêu blai bat ka jing ai khu blai ka long ia phi baro ki khun jong Karibohoi Presbyterian Synod bat kumju ru ya ka office jong ka Synod hi ka kha ka bakala bu yang a bangan ai ya ka jing ya sam benta ya ka ktien ka chong blai ha ka bakum ka ni ka singi nga pen pau ku jing sngongu yo blai na ka benta jong ka ni to blai un yarap un kersang ba ka benta ka bangadon ban ya sam ya ka ktien ka chong blai ha ka bakum ka ni ka singi syaki para bangai kan long ka jingker khu yanga shimet bat ye phi baro ki ba sngap bat ki ba shashkor ya ka ni ka khubor ka ba ngadan ka benta ka ba ngadan ban ye sam syaki para bangai ha ka ba kum ka ni ka singi ka long ka jing ye jong ubangai ya utrai Jesu Christ unong panem jongi kanong rim na ka ktien ka jong blai bangan shim kadai na ka gospel kat kum uyanes kal nong ka ba arpu wai ka dekat ka ba khatsan ki kentien ki ba la sot na ka ni ka dekat ki long ku Simon ukun ujona me kham e ma me yanga ban ye kini ki kentien ki de ki jingkren ki jong Jesus Christ ha ka jing ya kandu ka ba mar khmat ka jing ya kren bat Petrus bat ya kani ka khubor ka ba ngadon kat kum katai ka phang in pen shong nong rim ha kani ka jing ya kandu ka jong Petrus bat utrai Jesus Christ ya ka ba ka ka ba mi na kani kan long ka jing kai yangi u Petrus long way ne ki priu ki bu kraw ha ka history jong ka palang u kentu bat penslur yangi ban ngai ha ka jing ai ka chong play ka ba pen kala yangi haba ya nu jwari ki artli ki shiti bat ka ka jing long bat ka jing kren jong u ha ki gospel ha ki jing yalap ka jong u ngim la klem da ai lani klem da yero kumnu ba usan ha ka jing ai bat ka jing shisha ulong da shisha u reu kraw ba kan jaman seo u tip yaw try u shakri ya u try bat u yap na ka bentaw try u Petrus u lalen laisien yaw try Jesus Christ umlong tang mo u balale kumta daki babon ki spas snem bon ki balale kumjo
ngi aingu hadu kata-kata yo blay na ka benta ka jing sha shitom bat ka jing ai ka chong u de harut jong ka duriau Tiberias bau Jisu ula penyo yau Petras ya ka kabu ba unyo pen i ya ka jing bat ka jing ai tilut ka chong u kat ba kidang ya ba u Jisu ula ong yau Simon Petras ko Simon ukun u Jonah me kam ma me yanga ban ye kine ka jing jongi ya u Christ ka dei ban long kam halor bat kam kra ban ye kiwe ki ktien bala pendon kam u Jisu u ong uta u ba ya u kpa lane ya ka kmi dei ya u ban yo yanga bat uta u ba ya u kur lane ya kakun nalor jonga mdei ya u banyo yanga Mathias kalnong ko pasipho ko dikhat ka balai po nyo kiktien bala pendon kam yakani ka ju ha u Lukas kalnong bekhat saw ko dikhat ka ba ar pon reo kilong kam klan shu shu lada unu uwan hanga bat ubom isi yau kpa bat yala ka kmi bat yala ka tengah bat yala ki kun bat yala ki henbauru shenrang bat kentei hoi bat yala ka jing im hiru umla banlong usenran jonga kumjo ladangala iye yau kenra kam tam ban yanu nganla ban iye kambha yala kalok bat yala ki kun kumtaru nganla ban le yeki wei ngidei ban iye ya uta yala unong pen im kam tam ban ya ka jing don jing em ngite bha ya tu samla barius pa ubala lej ban keli syapang ka jing im bam jiu kot bat kumnu ujisu ula jubau ya u ngidei ru ban iye ya ujisu ban ya kanu kejaka ngimdei ban kanta shanu pa yangi kalong ko bashai ya kani keji ha ba kani kejing kali jong ujisu ya u Petras kapen kan mau ya ka ka ba u Petras ulaplah hakmi ngela ino eki baro bat ngela ya but yami ujisu te ula ong haki shisha nga ong hapi ba omdan ubala ino ya ka yeng lane ya laki kmigi kpa lane ke henmenen beo lane ka tengah lane ki khun nagabenta ka hima ulai uban om yo diang bon sya ya kata ka de perthai singi bat ha ka perthai ka ban sawat ka jing em bam jiu ko de ujisu un ai ya ka painong nagabenta ka jing shakri ka jing ai tilut bat ka jing jong ye ula kam krau bon sya ban ya ka bangi ya ula long ka nuksa kumta pa lo pediang pat ya syabeneng bala kerkut da ke buram haka bom la ban batai kumtaru nge ap kmi lenti ya kata kesngi haka bakini ki baro ki bengi sya kinom long ban ye nujor kmat kata kajing syai kaburam kajong Hebrew
kalnong ka bakat kadukat ba kabami na kabai ya u Jesus Christ ha kadukat ka bakat san ka hukum kalong Petrus ladami yang tu besar ye kilang brot jonga kabalong kalong ka basuntanat bantip bahagi snem ki bakam hadian u Petrus ula shim yalau pulam bat utho kum ki kelung badangka tu pin kwa her ya kabasungur kadot kabadai mensia knang ba pin yo san daga sya ka jing penem lada pilamat ba utrai ulong bersebut iway Petrus ar dekat kaba ar bat kabalai naba u Kristu ula syak sitom sisien namar ki pop ubahog na kabenta ki pom hok kenang ba unyo ya lam yingi syau play habala penyap ya u hakado hanrei bala pelong im ya u a mensia lakhot yang iru bandon ya kini keju na kabenta upun lang berat kawai na gijingmi da kaba iye ya u jisu kalong bantip nenang ban iye yanu ne ka kaba u iye hakadukhat kaba khat henry jong kani kalanong kaba ar away jong honest uji su uong to up lani tu yalam lani tu sharai ya gilang brot jonga kaba uji su umut hangni kalong bandan ke jingket kli ban yalam ban pensan ya gilang brot daga jingye banya nebe nadir nrai banya lam hakmat ka kamram badon jingket kli ya kinong yalam Krista kalong banya lam bat ban besar unong sensar ba marway balaju tip agak nong way dictator unong sensar ba knyat ben da bor tyrant u politician en rei unong ap lang brot upol uong tu long pi kinong pertubut jonga kumbang ngaru ujang uprest kawai pat kabadon hang ni habu jisu uong tu besar ya ke lang brot jonga kamut ban piar na kaba kap sinyu ya ke lang brot klem besar ban yaro pensarong klem besar bat bante telai yaki klem besar tungin duai bat syania bat aitilut hau bangin la ban iye ya u daga donut baro daga mensiem baro bat daga jingmut bat kabor baro ban iye ya u shilenter jingem nadu dangret ter hadu kabakut kejingem bat ban iye ya u tang habashemba Henry wat apdeng kijing jenjar bat kijing pang to ublay un kerku bat un kersamlang yengi kum kikun ba iye jong karib hoy Presbyterian Senate banginla ban ya lembat u ban iye ya u bat ban le ya kamon ke jong u silender ke jing em
jongi. Na ka benta ka buram ka chong blai.